khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka thma u Rangli Juki ka pyrshah jur ïa ka projek ropeway ha u Lum Shillong. Da kaba pynpaw ba ka pyrshah beit ïa kino kino ki kam pynroi kiba shu leh matlah, kiba ktah ïa ka ïap ka im jong ki paidbah bad ki bym wanrah jingmyntoi ki nongshong shnong salonsar. Kane ka projek ropeway ha ki ranab u Lum Shillong ka dei tang ka rongphong bad ka buh jingma ïa ki umbam umdih bad ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong jong ka Raid Laban bad shawei. Kane ka projek ropeway ka dei ka kam mutlop kaba khlem da pyrkhat ne pynshong ñia bha na baroh ki liang bad kan ym ïarap ei ei ïa ki kam jngohkai pyrthei. Ka jingbei tyngka ban tei ïa ka ropeway ha ki ranab u Lum Shillong ka dei tang ka jingpynsyrwa kai ka pisa ki paidbah bad ha ka jingshisha da kane ka pisa ka sorkar jylla ka la dei ban shna pynbha pynitynnad bad pynneh ïa ki lynti ïaid kjat ba ki nongjngohkai kin ïaid pyngngad bad kiew sngewtynnad ïa u Lum Shillong. Ym tang kata ban plie lad kamai na ka bynta ki samla shnong ban long ki nongkdew lynti bad kiba lah ban ïalam ïaid kjat ïa ki nongjngohkai pyrthei artet bad arsut ki ranab jong u Lum. Ka jingkam jong ka sorkar ba kane ka projek ropeway kan ym ktah than eh ïa ka mariang ka long ka bym lah ban pdiang la ong ka seng. Ka jingpom bad jingpynkhyllem ïa ki 545 tylli ki dieng kan ktah junom ïa ki tyllong um bad kane kan pyntyrkhong ïa ki wah bad kan long kaba shitom ban pynneh ïa ki tyllong um wat lada ngi pyrshang ban thung dieng kylliang sha kiwei pat ki jaka. Ngi dei ban kynmaw ba ym dei tang ki shnong kiba don ha ki ranab jong u Lum Shillong bad kiba don marsyndap bad ki kiba ïoh umbam umdih na ki tyllong um kiba don hapoh u Lum Shillong, hynrei ki shnong kiba bun hapoh sor Shillong ki shaniah ïa ka umbam umdih na u Lum Shillong. Ka jingpom dieng ha ki ranab lum kan wanrah ïa ka jingtwa khyndew ha ka aïom slap. Ka jingpom ïa ki dieng na ka bynta kane ka projek ka la ktah bad pynthut ruh ïa ka jingim jong ki mrad kiba dang im dang sah hapoh ki khlaw jong u Lum Shillong. Ka jingbei tyngka kaba la kot haduh 151 klur tyngka na ka bynta ban shna ïa ka ropeway ban shong sngewbha ki nongwan jngohkai pyrthei ka dei ka jingñiew beiñ ïa ki nongshong shnong jong ki shnong kiba don ha syndah ki ranab lum bad ka sor Shillong. Kine ki shnong bad kiwei kiba don hapoh sor Shillong kim ïoh wat ka umbam umdih kaba thikna ba kin pyndonkam man la ka sngi. Ki shnong kiba bun kim don ïa ki surok, ki lynti ki syngkien kiba bha bad kim don ruh ïa ki kali kamai paidbah kiba biang ba ki riew paidbah kin pyndonkam ha ka leit ka wan bad khamtam eh ban beh sha ki kam ki jam ba man la ka sngi. Kane ka lynti ropeway kaba dang 896 meter ka lynter kan ym lah ban weng ïa ka jingdheng kali bad ka jingkhapngiah jong ka sor Shillong, pynban kan nang pynkhapngiah shuh shuh ha kaba da ki spah tylli ki kali jong ki nongjngohkai pyrthei kin sa ïaid lyngba ki surok shnong kiba khim man la ka sngi. Kata ka jingong ba ïa kane ka lynti ropeway yn pyndonkam ruh da ki nongrep ban kit ban bah ïa ki marep jong ki ka dei tang ka jingpynthame bad ka jingïalam bakla ïa ki paidbah la ong ka seng. Kaei kaba kham pynlyngngoh ka long ba kane ka projek la pyntreikam khlem da kynjoh ktien ne pyndong ka jingïatai bad ïamir jingmut lang bad ki nongshong shnong bad ki shnong kiba pher kiba don hapoh ka sor bad khapsor. Ym shym la don ruh ki jingïalang paidbah ban ailad ïa ki paidbah nongshong shnong ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki lane ban ai ka jingmynjur, ka jingïakren ne jingïaphylliew jingmut tang bad ki katto katne ki ngut ki briew ne tang bad ki nongkitkam shnong, ka mut ba baroh ki nongshong shnong ki pdiang bad mynjur ïa ka projek, ki nongsynshar shnong ne nongsynshar raid ki hap ban ai jubab halor kane. Ngi dawa ba dei ban pynsangeh noh shisyndon ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka projek namar ba ngim lah ban ngeit ne pdiang tang ïa ka jingbatai ki engineer kiba plan ïa kane ka projek bad ngim ngeit ruh ba kane ka projek kan kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong salonsar. Ki jingeh ki ban mih na kane ka projek ki long shirta kum ka jingtyrkhong ki tyllong um, ka jingtwa khyndew ka ban sa jia khah khah ha ki por slap bad ka jingkheiñ thala ïa ka riti synshar shnong la ong ka seng.